Paralok, peit kane ka um mo, peit shane kane ka um kaba la heh bha mynta. Ni ngan batai kumno ïa phi. Ha kane kaba jaka ba shong um la don kuba phi hapoh, namar ba la dep thung kuba. Wow. Ïa i ka um ka la dap, ka la long thik kum ka nan pulok kaba jaka ban sngewkai. Wow. Wow, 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 wow. Peit ïa i sa tang ki lum. Peit ka um ka la heh bha. Peit shito. Slap ba la hap da duh mynne mynmiet. Haduh mynta ym pat rang. Ym pat sangeh ban hap ïa u slap. U la nang ther shi ther, ther shi ther. Wow, la dang peit ïa ka baje ka la poi 24 kumta. Une u slap u la ther. Namar da duh mynne miet por 12 baje. Bad haduh mynta la jan dap la ki 4 baje ym pat rang. Hi. Te la long thik kum ka nan pulok bad kum ka duriaw ba. Ka la cross shatei. Namar kane ka dei ka kali tu shata. Mo, te paralok. Te pyrshah sa tang kitei ki lum hi, kitei namar kum dei ka hali, ki don trep, don kitei. Te kum dei ka hali, te sa tang ka lum. Ka hali.